Kublai parlok sa si sini pedang sungpai pi syagini ka one-on-one interview ke jongi. Bat minta kenti ngidon bat I ma Kyrmen Shylla I badai menteri jong ketna disaster management. Bat minta ngi kren bat I halor keni ka jingjulor ke ba uslap ula pinjulor ha Ri Lum Garo kumbangi nai I hakini ki lat batai kubor hadu katnu ki snong bat ki mensim priu ki la syakta nakadaw keni ka jingjulor jong uslap. Temang aku akan klipi kendiat mo. Habai nu jor bagi senam belalai deh. Kini ke jinglong jong ke mariang mentah, ke jing penjulor ke mariang kelalong hadu kat nu. Mentah kalau long ke AKA ba ipla bah ba isyer ke nomor haga tenir jonga he. Hakini ki Henry senam beladep. Ngampat juye I ba ke Garo Hills convenience hadu kat ni ke jingja nomor menswa ngi I haman laus senam ke don bet ya ke ni ke flood landslide but kiwe ki jingja re hamnus ne pat kala long ko bas isher ke namar ngiladu yaki khatsan tli ki nsempriu te kalong ke ek bas si mo khamta mi ki long ying but yangi hi bro ku state namar kani ki jingja kala long ko bas ke te kawe haswa ka tanga shkwa ban ai khuble ye chief minister badon brom jongi mo I la le personally ban le visit yaki ki jaka ba lunch shop long ba jong kani ki disaster pada hakju ko por ngaku aban ai khuble ru ya ki local representative bad ya deputy CM bad ki pat ki perlok ki bala le ban ai mensem nagabata ban ai ya kata ka jingyarap ya kini halor kini ki jingjia te khamtam ki NDRF SDRF ki team jongi na ka department disaster bad ki pat ki line department ki prepare ki police personnel ki army but kumjo ki pat ki baya don kiti khamtam ki locals ki bala ai tengah kwa ban ai kuble ki baro bala ya rap mon ga menta ban lab ya kemet yap chung kitu ki perlok bedu ya kijing but kumjo ru khamtam ban ai ga support te haunus dem ke kini kijing ja ka long ke basir ke but na ka liang chung ka sarkar hoi ngin persang ban le kat bala ndai habai de pat ka disaster kalong ke ek bangin mla ban predict oi no doubt ngidon ki technology ki prepare hakba ngi persang banwat ya ka ek jingja haswa ke bakanja rela kataru ka disaster ting ka ja mde ka ba la ban predict lupa Tiba ngitip mo ba hakasi ba giant hills ngi doni kini ki landslide prone areas mo bagi don ka jing klem kandong ko ka posh ko pat ba ngitip ru hapo Ri Lum Garo hills Ri Lum Garo namar ba ka de ka jaka ka balong plain kin don be ki floods and ka floods te ka ja ba man la ka por hapo Ri Lum Garo kum ba ka long hapo Assam Henry atu kala don ni em kanu ka lat la ni kata ka kanina kata ka sinjam ka sarkar kala shim ban pinti kena bla da don ka flat namar bangitip da jing shlai hingim la ban kiar mo hendai kala don em kinu sinjam ka sarkar kala shim ban pinti kena ba ka jing do no ka jing embryo la ni ka jing pinjulor ki yeng ki sem ki marat ka long kanduna kan actually kidon kita kilat ki bangi ya persang na kalian jong sarkar khamtam na liang department rukumjo ban panpoi ya ki messages leni ki kenja alert sheki paiba khnam bakin tip ya ke bala ban ja hre kumbanga ong ka disaster ting kamde ke bangila ban predict rena kalian jongi ngila ya persang kan bala ban bu ya kita ki technology leni ban panpoi ya kita ki messages leni ban ai kilat jingerap Andre lakat taru kamdi ke besuk ban tackle ye kene andre ke ek banga kwa ban oi ki paiba ba kin long ki ba pikir long ban husiar bah namar ting hadu bangin dala poi hang tu ke situation kala long very in a bad situation ke bangin mla shuban ai kita ki mat jingeda andre lakat taru long ke department and the government as a whole ngin persangkat bala ban ai ki jingerap ban ngi scheme ru long ba ka jing le join chief minister namar ketiga first time ke situation ba kala long kham plah po Garo Hills kumbangi ong ke flood ngi side Henry ka landslide but this time kala kham long ka situation ka kham jur te ngi scheme ba ke ek bangi ya persang hakibai part ki areas hapo Garo Hills ngin persang ban ai the same service and the same technology khnang bangin la ban takil yakini tiba ngi daya pai mo to be honest mite bagi de kijing penjulor jang kamariang mo uslap ngimla ban predek ngimla ban ong lanun hap kum nun hap kat nun hap on tangba kat kum kijing pet jang ki kat to kat ni ki ong ba kini ki kijing
tua khendo la ni ka jing shlai bon ki di ki man made namar ba ka jing tua khendo ga ni ba plati pathari ulom phiklam le ka ke alignment la ni ka flat na ma phikam shnai ta ki nala ka ja kum to habangi pe na ka ta ka liang pade tharai ki e gi sen jam ke ba ka sarkar ka la shim kumbanga omne actually haba kanu development ka don kan don be kata ka ayu ka jingma ha ka chukur kom na mar ting ting kumbangi i apo state meghalaya jungi katerin jungi kalong ba ishar khe bha te ladangi kwa banshna surong ngin hap khta ya ka ayu ma ya ka nature te ting ting ha ka jingta ya ka nature nang to ga don kata ka jing sir kala ba landslide kala ban ja ha kinu ki por te henry ladangim khta pat ya ka nature ru ngin amla na mar ngi don kam surok nagamta ka development nagamta ka ya ke jeng jong ki bru te ha ai tai banta ting ting ka don be ke era ke ek ba ngile nagamta jing bha re ka don ru kata ka nature ka ba ka kam smi hab te hangta ka long ka ek bashitom re lakata ru katkum ka technology bathmai te ngi scheme ba kinu ki construction haba ki le ya ke development ki don kam ban pe bnia ba ke kumno ban ai la ya kilat jingya daru khanang ba ke future kanum khata mo kum kini ki disaster bo shir khai Philip long name kini ki awareness program na ni ki training nak banta ki tu ki break ban stu ki jaka ba ki bor bahalor actually kini ki training awareness and all ki shaidon ha ki areas ki ba fer kat kum ka jingi ki balong vulnerable ki tu ki areas ki shaidon mar ngi don hadu ka district level but village level ru ki don ki team jongi te ni shaid aya kita ki chingira kawai ma ba ma ban kili la nyo ka Ri Lum Garo ha po Ri Lum khasi ba jaintia ki la don em gini ki jing punjulor na ka daw jong slap ba ki ki jing punjulor ja kamariang ngi shaid I nos nem shows nem ngi mat mo yakini ki jing punjulor jong kamariang te how news nem long ka ba nga sepala ki number last year ngi khamjur shethan jungi giant hills but khasi hills how news nem pat kala long opposite chate Garo hills te kumkini ki incident ni chai na ki por ke jingja po state jungi andre kum Garo hills ni chai ki flood most of the time this time kala long sa landslide but uslap u bajur ba this time te kata kade ka long pa nir ngim poi perkhat ke ti ke phidani e ban ong shki pa ba kan long ka message la ni ka kuma khubor ki pa ba bikin long ki bahusia oh nakalian jungi ke department but nak state government hi as a whole ni donita jins new sun e ya kini ki khamta me kini ki longying ki badu ya kini ki bahiying jongki re nakalian jongi walada nginam la ban le ke ngi persang kita ki service jong government kat kum ki norms ban provide ya kita ringi tip katu ke jing a jongi kamde ke ba la ban pun hun ya kam sem jongki re lagata ru ke jingle jongi ban pen iba naklen jong government ngi don lang bat ki ban ngangi scam ngi boro ngi don itai jing sem si mo bala du yakini ki khasan ngut ki mensem re lagata ru nga shukwa ban kwesi ki paiba bikin long ki ba husiar bha namar ting nakaliang jong sarkar ngi persang ban le andre walada ka jing persang jongi ru ting kanam la ban yo ya kata ki instant provide ya ka service namar hadu dala poi ha gitu ki jaka tigi kala long ko slim palat reke iba don kam yangi bengin yarap kliang ive Kodishmon ba ti tu fila yo sngo no mentri katnat disaster management halor kani ka jingja po Ri Lum Garo but hadu katno kala pinjulore katika Ri Lum ka jangi shate but katkum ka jikubor ka baila ahi ka long ba ngilong ki bahusiar but ngin long ru ki ban yarap ki ban no e kata ti kamon ka ti ka diang nagamenta iwe pat iwe ki ba mat ikum kini gi jing e te parlok tat hadu mi ki syam yang bat pi hakoi pat kapor ngade iban ki ti mauri nagamenta for front media kublai ka po jong pi barot